Jingpule nagi kamjong ki apostol, kalandong kabaat puar kerkot lai po, bad kalandong kabaat pulai, kerkot Henryu hadu kharway. Uramba shipai ulokwa, pada kamtip tikna yakata kaba ki Jew ki kenu ya u Paulus. Kumta enda kumlashay, ulapha wingno ya ki kenjri nau Paulus, parulah hukum yaki rangba lingdo, padya kedorbar ban yelum. Tiula shim yau Paulus, bad ula penyeng yu hakmat chongki. Habau Paulus ula yoi bhapedeng kata kekenhun, ladon ki sarusi, bad ba ki weibad, kiralong ki parisi, ula krenjam hakador ba. Ko para, ngalong uparisi, ufunjong uparisi, ngasyatian bishar hangni, namar ba ngangen ha kejingmi pad ki bayang. Udang shuong yagane ki parisi bad ki sarusi ki lastang ban yakaja bad upait ba ula yapait arliang. Na ba ki sarusi ki ong ba ki briu kin om mi bad na kajingyam bad ba om judan angel nemensium Henry ki parisi ki ngen ha kine baro lai teli. Kajing ya perta nangjur bad kistan an ki badai na kagenhun ki parisi ki layeng ban kren penhe ngim lap jingle bomday ai ha une ubriu kala benlong ba umensium ne u angel ula kren la shisha ha u kajing ya sa kala long kabajur hadu kata ba urang ba shipai ula ting yo kin shu pata lingkhot lingkhai ya u Paulus. Kumta ula hukum ya kishipai ban lit hiar sha uta upait ba bad ban pelai jubor ya u Paulus naki bad ban yalam yu u shapo kakon. Hakamid kababut utrai ula yeng hajan u Paulus bad ula ong yeng skem pi lasaki yanga hangni ha Jerusalem at pide banle kumju harumru. Ktien jong utrai. Kasam khatin riu kat khot iway hadu ar san bathenyo hadu khatway. Tu sumar yanga Blei namar ngawanri hame ngaong melong utrai jonga ngamyo jingpha lain nami ko try melong kajingyo kenti jonga melong ki baro bangadon bad ngadon kam me bad ya kabha jonga ngayaro yau try undong ai buj jonga men mid ru uyalam ya kado nut jonga ngayai don yau try hakmat jonga namar ba ujan ngam khuslai kumta kado nut jonga kakmen bad kasngobha bad ngasngo shingain barabor naba men om IT yanga sha kanyamra bad men om sha bauba I chume unman ya kajingpon men pen I hanga ya kalinti kajingem hajan jongme kerhai kajingmen ban shong bad me kijingsngo bha shi junam ka gospel kat kum uyo anes bukhuj kalanong kabakhat hinyo katkot arpo hadu arpo Henryu. Ngam duay tang na kabinta jungki Henry na kabinta jungki turu kibangit hanga da kajing yalab jungki. Nga duay bakindup yalong kaway. Ko pa tokin yalong kaway hangi kumba melong hanga bat nga hame bagaperthay kandup ngayon paday mami ubalapha yanga ngalaay haki ya kaju kaburam kabame laay hanga khnang bakindup yalong kaway kumbalong mangi nga haki pat me hanga bakindup long janay kaway bat bagaperthay kandup tip paday mami ubalapha yanga bat bamiit yaki kumba miit yanga ko pa mela ID yaki hanga bat nga kwa bakin yadon ringkat bat nga hangta haba ngadon bakindup yu I ya kaburam jonga
kaba me la ai hanga na ba me la I yanga shwa ba anthau ya kaperthei ko pa ba ho kaperthei kam I thu yame henrei nga I thu yame bat kine kite pa me la pha yanga nga la pen I thu yame haki pan ngan nang pen I thu khnang ba ka jing I jame yanga kandon haki bat bangaru nganduk don haki ka gospel jong utrai